kublai pi baro ti halor kapang ka ong la ka bajai kimi nela ka bajai kpa ti shua pangan kran ni kani kapang ngasngau ban ai kublai ningkong i ba pias lingdo i ba penya ya kani ka kontes tikne kaliang ka jonga nga ong ba la ka bajai kimi nemar bakani ka dei ka riti ka dustur ka bangi kum ka jaban rikasi ilabut nadu ka por hindai kum ka jaban riu ni don ya kata ka jinglong ka pakarpang ya ka bala itu hasitulap ka partai kum ka jaban riu lane ka society ka babut ya ka kam kencaj na ka kemi ka belong ka bangitip hakti nang wai kum ka matrilineal society ti hakabidi bekani ladangi ong ba la ka bajai kpa kata ka long ka jingsngau ka jangi ni don ka hok bangin penpa ya kata ka jingsngau ka jangi ba shimat ti henrei nga pade na kaliang jonga nga sngo ban ong ba kani ka long ta ka jingsngau hi henrei ban pen kala ya kani ka riti ka dustur ka ba ni labut nadu ka porndai ka long ka bashem shitam namar ba kan wanraru shibun ka jingklumar ha ka bidei ba ka kenkur kenka songka songman ka baladu banwan ra wa e songsang du tukum ta khnang ban lai na kini ki eki ki jingklumar asngau badai ban pene pensa ya kani kerkom kenjai na ka kemi bat kumchuru ha ka bidei kani na lor bangi budi kani kerkom kenjai na ka kemi idon kampat ban pan bha ya kini kiriti kirustor ka bangi labur kum kanuksa hakabi dei bat kajing ai benta lene sambenta ya kajing yo pateng lene ka spa ka phau ya ka jaka ki bri ha ki khun ki kti ni kum ka jabri khasi ni kham ni nyo kor ya ki khun kan thai kham tam mi ki khun khadu te kani kawanra shibun kajing ya pher jingmut lane ka jing bom ya long mar ringkat hap deng ki khon ha ka yin ka sam ka chongi te na kaleng jonga sngo ba ngidon kam ya kum kini ban kham pan bha khanang panwan ra ya kata ka jing long kawai lene ka jing sngo ba mar ringkat hap deng shipara lene hap deng ki khon la kan thai nation rang ni don ne la ka jong ka dor kum ki khon khmat ki kimi ki pa te ka bide bekane asngau ba idon kaman pene ya kata ka jinglong bakarpang ka chongi ya ka balatip hasla jong ka perthai idon kam ban dan ya kata ka jinglong bakarpang ya kata ka jing itu hap khamat jong ka perthai kata ka identity tenrei hap deng jong kini pade idon kam du banang pan ba ya ka ka ba isngau ba kambiang na ka benta ke imlang salang ka jungi na ka benta ka longing sam ka jungi idon kam ban bha bat ban weng no ki bombiang bat ngiwan rapat ta ki ba kham ba kham tambe ya ka tu ka bangal ong chakmat ba ngidon kam ya ka jingalong bamarangkat hapdeng juki khun haying asam la ka long kan thai nation rang idon kam ka ni namar ba khanang ba kum ki khun chanrang du idon kam ya kata ka jingpen ko bor jong ki kimi ki pa khanang anda ila le chaying jong ka brio ila pantai ya ka longi long sam ka skam namar ni doni ka ikhtiar ni long ki bala ko bor namar ni yo ya kata ka jing it ya kata ki jing ai ben talem ba market ju hapdeng shipara te hakabide bekane kata galong kabran kam namar ba hapdeng ke jinglong bakarpang ke jongi kum ka jaban rip khasi idon kampat bang kan long ka jaban rio ka balong ka nuksa ya kiwai pat ki jaban rio sla jong perthai ko bangite hari india ki kinthai ki long ki basha nyon ben takarawngi ong ya kata ka jingpen ko bor ki kinthai ka women empowerment tenrei haka jabri khasi jongi ki kinthai ki long lupa ki balapen ko bor ngidon kam sai ka jingya long ka ba markat ba ushnra ru unlong ubala pen ko bor te tang di ni khublai shibon ya phi baro